Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Iburo ya jingkeli siya ka Sorkar Jylla. Haduh Katno ka mangtingka kala Pynlut. Na kabenta ban pentraikam. Ban Sumar ya kini ki pajba ki bayo ya kini ka klam COVID ka kendai ki bayo positif mbong no. Haduh Katno ka Sorkar Jylla kala Pynlut. Te borok kau mentangi sah aku langi pai nak bentar kini ki longying ki beduk ka Sorkar Jylla kami rap ye langi pai ha ka bede bat kini ki longying ki bala mat ya jing slosi ha ba kila du no ya ukli ka ying lani kila du no ya kita ki nong kamai jong ka ying ka sem ka Sorkar Jylla ka ong ba kila ya positif COVID-19 henrei kemle ye nam ta jong ki te ki sah aku kisah ka jing lengo kisah ro ka jing slosi habagi pai halor ka jing ai ni COVID-19 vaccine kiba bon ki pai ba kham tam chipo ki thain nong kendong kila ot kila yam namar balai bom yo shu ban kamai ka ji namar laha ban shu shong betang hayin la shu sakot betang ka shong yin kito kiba sha set ha kite ki corona care center ki shu sakot tang hai corona care center kim yo ban mi kim yo ban lech ne shatai ba kham tam le ka bam ka di ki omdan ba pan bia kisah ka lengo, kisah ka jingtan, kisah ka Namar balai ba kanika COVID-19 vaccine la syak penboreki bagi di ban ai. But anda habak le ban ai di COVID-19 vaccine menta ki om baki yo positif. Ki haban net sa spok ki corona care center ter. Lani ki haban syong hayin ki numla ban mi. Kita gide ki ai ki berkhot ki ba nagalian jungi kom ki nong song song jong jelangi dawajur ya ka Sorkar Jylla baga di ban penbiang ya ka bam ka di nak benta kita ki longying ki bahaban song haying abak yo positif COVID-19 ne kumju ro ka di ban penbiang ka bam nak benta kita ki corona care center ya ka ba khamtam ubabon ubayo ya ka ni ka jingpang positif ha ka ni ka klam COVID ka kendai ki de ki longying ki beduk ba ki de ki duk ki rangli sudah khamnyar pinyo i bagi barius pa kinyo Kamduna punya i bagi ta ki bari uspa ki babiang ka pisah ki yo positif COVID-19. Hendak ki babun ki biok positif ki dai ki duk ki sok. Kita ki bakamai mensengi bamen mit ki yo yang ni positif COVID-19. Dia kan ni ka bentaru nak liang jungi ni haban bo ka jingkeli. Balai tang ki long ying ki baduk ki babun ki biok ya COVID-19 positif, balai ki long ying ki bari uspa ki yo. Ki ya ki yeng ki em managasngi. Amdan mapuntot ya ki. Hendrai ki dok kirang li baplita makin mi na yeng na tengkong yeng kin mi dan mi tang pelau kila sakang kata ka dei ki berkhot ka bangisa lingo ni pa ni jing Banshai ni dawa ya ka Sorkar Jylla bagani ban Banshai ya ka ni ka berkhot ka ba kum kiri pat ba ngisa ka teng kumang ilong no ba kita ki nong song jong Jylla megalea ki haban bo ya ka jingkeli sa ka Sorkar Jylla namar bon ngila shuyo sngau bakila bayap no ki bet na klam COVID-19 ki babon ki balayap ki ki bayap positif ki bayap hakani klam COVID-19 bat kiwe ki ba jingpang imi asosyo baginan ki bayap la anong bagidan ki bapang cancer ki bapang TB ki badon BP ki badon ki malaria ba kumta ter ki kami asosyo bagita ki jingpang kinon bamdo ni kami asosyo bagita ki breu kin yap na kita ki jingpang ki babon ki bayap Lata day kita ki bayap nadu ba jari ni ka lockdown nadu ba ni ka klam kawan ha ni ka Jylla ka jongi ki ba bon ki bayap ha ni ka klam COVID-19 ki bayap positive